nomor lais pak sapo Wan paraya royu try Hallelujah Dan mali bahulong play Hallelujah Rasu try ajing aingu Hallelujah Lagi satu ya kenum Hallelujah Hak katengok pa badukon badaman sem bakot Amen Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambat kajing slog jong man sem bakot kedan rengkat bad pi baro rengkat bad pi Kohan men kopara hau Jesus Christ hakane khlemat habang iwana khmadu Jesu hakmat kaduan kadupat ke jong oblay tong ngangu yu na kabenta baro ki ba ngilayok priang na kikti ki jungu kat kabang idon ha ke jung em ke jungi kat kabang yo ha ke jung em ke jungi kadai ke jung kurku kadai ke jung ke jung try den mata kadau da ka jung sngongu ke jungi da ka jung yaro ke jungi da ka jung pran burom jungi yu to ngi penkiu ke danot ke jungi ke jumot ke jung perkhat ke jungi hu pada keju kopor kohan men kopara tungin naiti la de hau Jesu bangitip bamangi ngilong ki breu ki baduna ngilong tang ke jentau ke jungu klemu ke jung em jungi kalong thli kalong sudah bad ngimla banlai e klemu kumbau long ha gospel jong Yohanes klemanga pimla banlai e den mata kadau ipen kan mau la de bang ngilong tang kita ke jentau ke jungu bad ngi IT la de hu knang bangila ban le ke kam ke babha ha ke nei sngi kham ta me bangila ban panda bahok ya la ke jong ke kam ram ya la ke jong ke deiti ke bau trai la pan kham ti ngi ban le kerpang e ha ke nei ke sngi ola dang ile ki baret ha ke jing em ke jungi to ngi le ki da ka ta ke jing ke jungi ya oblai bat ka ta ke jing sania bat ke jungi u knang bamu un pediang hun ki ha kaduan kedupat ke jungu kohan men ko para hakana step habang yuan hakmat kaduan kedupat sachisen tongin penkhut tongin pensubai lade khamta me bauble tracken rad un map ya kilat ya kitam kiduna ya kipop kisang kibang ilale knang ba mangama phiwei peiwe ngilong kecha kibapidor bantrwa ya kane ke jungmaya kabakhoj da kacing sngoret bat kacing kloy kacing ban kelak bamot bat ban im hano karpang e kana kasngi tongin phais u da kacing duai lang kacing nga phla haublei badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bang lale pop sibun e da kacing prokhat da kiktin da kikam da kacing lek da kacing le palat junga da kacing le palat junga da kacing le palat bakraw e junga namar kata ngakarpa di kamaria bakut kabaisa kate soti ya kyangel bat kirukut padia pi ko hanmen ko para banduai na kebanta chunga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis neingi badlama bigi pop jungi unya lamingi sha kaching embam jukut amen try can rat go play sayangi try can rat go play sayangi Kristo ma go Kristo rap go no penim jangi penim yani go play sayangi try can
mat ko blaze yangi Christoma ko Christora ko nam penim jangi penim yangi Tongin ya duai Ni duai na gebenta ke jing jatai jong kaman sem jong iba DP star sun Ni duai boblei trakan rad un map no un side no un weng no ya baro ki pop kisang ki ba ulale ha ge jing em ge jungu Henry boblei trakan rad un nyew ya ki kam ki babaha ya ke jing em ke babaha ka balo em ha ka ne ke pertei padon ai I ka jing jatai bom jukut ha ka hima ge jungu ha beneng Ni duairu na gebenta jong I Emmy Dayoka Shela kamtam na gebenta jing tumu babaha jong I kamtam ba in pas bha ha ka interview ke ba in sa letshim ha kine kisngi Ni duai boble trekan rat un ai kata ka jing shempang ka jing nang ka jing start ka jing slur kamtam ba in la band pas bha ha kine ka interview ke ba in sa shem Iwan raro kamaru jisu ya baro ke jing tumo bakarpang jing iwe piwe ke basimenta ha kanai kamas ke bakhoj lada ngidan haying hasam ne ha kanai ke jakaru kumjo ni IT ki ha jisu bo jisu un pan urlong ya baro ke jing kwa ke jing trang ka jing angnot jing iwe piwe ko blei me uba lengba ka jing e jong ka jing ting khun Melamon yang I balong ki khun jong ka jing shai to ai ngi kerpat bangin om sem shat lab ha ka jing dom jong ka jing bakla Henry ba en pan pau bangi sa barbor ha ka jing shai pranai jong ka jing shisha daw trai jing Jesus Christ u khun jong me bi mat basan sha rengkat bat me ha ka jing yalong ka we jong man sem bakhoj Ublay junam la junam. Amen. Kacing puli naga kitab Genesis kalnang kabaar pulai kat kat iway saw kat kendai arp saw iway pra nrip ar hado nrip nyew. Kasara kala im shis pa arp nyew snem kini kilalong kisnem jong kacing im kasara. Bat kasara kala yap ha kiriat arba kata kemud ha hirbon. Hari kanan bat u Abraham ulalay rung banle songsi papanyam na kabenta jongka. Tiu Abraham ulayeng na khamat kabayap jong u bat ulaong ha kinong hit. Ngalong umender bat nong syong basa hapreng jongpi. To ay nong kinti yang hapreng jongpi bangan long jakate briu kena mengantep ya kabayap jonga syaba ngamyo I. Hadin kata u Abraham ulatep ya kasara katengah jong u ha kakrem kabaha kalengka hamak bela syamingi namamre kata kemud ka Hebron hari kanan mentau Abraham ula temen ula no bha karta bat utrai ula kerku yau Abraham ha ki baro tiu Abraham ula ong hau syakri jung u ubalarang ba haying jung u ubala penya ki baro kat ba udon bu ya gakti jong pi hapo kalbong jonga bat ngan pen sma ya pi da utrai ublei jong kableng bat jong ka khandau papin om shim ka tanga na ka benta ukun jonga nabreng ki kun genthei kinong kanan ki banga ya shong ya sa ringkat henrai pin le cha kari jonga bat sha ki kor ki chai jonga ban shim ka tanga na ka benta ukun jonga u isak utau shikri ula ong ha u lese kata kabriu kamtre ban bu dia nga sha ni kari habakumta hatu ngadei benyalam yau kun jong pisha kari na ka ba pilawan u Abraham ula paiktin horkit hordang wadialam yau kun jonga shata utrai ublai ka beneng ubala shim yang na ka ying pa jonga panakari ha ka balak ha yang bat ubala keren bat ubala smai hanga ha ki kun kiksiu jongpi ngan aya kani kari unpa yalau angal hakmat jongpi bat nang tai pin seshim ya katanga na ka benta ukun jonga lada kata kabriu kamtre satya ban bud ya pi ti pi lalait na kani ka jing pin smai jonga tang ba hei wat late yalam ya ukun jonga shata kalajia ba wisak
ulawan na beer la hairoi bat ula syong hanekep tiu Isak ulami ban puson haningkha ha kapor janmit ula khmit ya lagi khmat but ula pe bat ha khmit ladon ki ut ki bawyawan karevika kala khmit ya lagi khmat bat haba kala yu i Isak kala hian na kata kai hang tai uba yat halingkha wan shaw yangi ushakri ula jubab udai ukendra chunga kumta kala shim ya katap mo bat kala tap ya ladi utau shikri ula yathu ha Isak ya ki baro ki ba ulale tiu Isak ula yalam ya ka shapo ying jan ula shim ya ka Rebeka bat kala long ka tengah jong u bat ula i ya ka kumta la pentien yu Isak hadin ka jingyap ka kmi jong u ka ktin jong trai Jesus ngau blai Sam chi spa Andrew nomor nhiều spa kendai punyo nhiều spa kendai punyo I go you tribes moon ba jing le I chong u klem pu I go you tribes moon ba jing it bom la ong shu ei ban ya tu jing le don bor ben I bu rom jong u Sukiri hoki ba pikir ba le ya ka ba bha na ma jing I ya la u ba da try ken ba ya ga I go you try ba spoon ba ba jing le I chang u klem kun so wana try pen im ya ga to I jing men yo me pangan yo I jing roi ka ri bu rong nu pa cho me Gila le pop le sang mang I kung pa ki le men bahari chip ki le jing krao jing I cho me I go you try a spoon baba jing le I chong u klem ku Hallelujah Hallelujah Sing api baraki pasitam bat ki bakya jingkit bat ngan sa penjata japi Hallelujah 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 Utried and rain God but P Kabat Piru Kajing pule na ka gospel bakot kat kum o Matthews Kaburam hame batry Hakata kapor kat baw Jesu dang yad ula yu I yaw brew bakerteng o Matthews ubashong hakaying ap kajna bad ulaong hau tobud yanga Ti ula yeng jod bad ula bud yu Kat ba udang don udang syong yabam haying jung u hakmi bun kinong lum khajna bad kinong pop kilawan ya syong lang bad u Jesu bad kisen ran jung u haba ki farsi kilayo I yakane kilaong ha kisen ran jung u balay unong hikai jung phi u yabam lang bad kinong lum khajna bad kinong pop haba ula yo sngew liak ya kata ula ong kibakot kibakhya kim don kam yaw nong penkhya Henry tang kibapang ken khilet banduriap kamut ayu kane ngakwa ya ke jing it isnei om ka jing kenya
naba ngam syam lawan ban khot ya ki bahok Henry ya ki bapop ke gospel try Kajinyaro yame ko Chris. ko hanmen ko para ha u Jesus Christ habangi pej ya ki khat arngut ki apostol jong u Jesus ni lap ba ki dan ki jinglong ki bapher bat ki wanru na ki ying ki sam ki bapher na ki background ki bapher Như i na pedeng jong kena kid arngut ki apostol jong Jisu don uba la kantai yo Jisu don uba la di yo Jisu don ru uba len yo Jisu bat như i ba ha bala kem yo Jisu ki speungut pat ki phet yap ban yada ya la ka jong ka jing im như i ba kim don kata ka jing ya don rangkat ne ka jing i yo Jisu ru kum jo but bon na ki apostol apostol jong Jisu ngi yo i ba khambun na ki don kilong ki nong tong do kha bat ngi iru badan u zealot na pedeng jong ki but don ru na pedeng ki senran jong Jisu ubadei unong krong khajna utau de Matthias u ba u Jisu u khot haka gospel bamenta kasngi balong unong bojung u balong usunran jung u Henry walada kine ki kharngut ki apostle jong Jisu lara ki long na ka background ka bapher ne na wala ki don ka jinglong ka bapher Henry niyo i ba kine ki kharngut ki apostle jong Jisu kila ban penkela ya ka perthei barok kawai kila ban transform ya kajing im jongi iwe paiwe bat kena ki arngut ki apostol jong Jisu kila ban penlong kawe yangi ki pai ki babon balang wala dangi long na ka background ka bapher na ka culture ka bapher ne ka jinglong ka bapher iwe na iwe pat balai namar ba ka jing hikai jong Jisu yaki bad ka jing pen i lenti jong Jisu bad ka jing lam lenti jong Jisu ya kine ki khar arngut ka long yaki kai bor ki ban pen kala ya ka perthei baro ka we ban pen long ya ka perthei baro ka we ko han men ko para ha kane kasngi habangi perkhat habangi posan chapang ka jing khot ya u Jisu ya u Matthias kumbang itep bau Jisu wan sak perthei kumbang ong gios ngeu ha ka lain ka bakhadu u Jisu wan sak perthei na ka banta ki bahok Henry ban khot ne ban penkela ya ki bapok wan sak perthei na ka banta kane de na mata ka daw bau bleu pa upha yo Jisu ban wan sak perthei na ka banta ka borom ka jung u na ka banta ka jing bha ka jung u Henry ban penlaj im yangi iwe paiwe kiba sate marau hakapop kane kadai kata ka jingwan jong Jisu kumbau laong ha kane ka gospel bamanta kasngi ngawan sak perthei na ka banta ki bahok Henry na ka ki bapop ngiyo iru ba u Matthias ubadei unong krong khajna ngitip ba ha kata kapor jong Jisu ba yaki nong krong khajna la nyeu bat la khot ki nong tu ban nang cha om de ba la khot ki le nyeu ki kum ki nong tu Henry ki de ki nong pop ki ba khrau ta ki nong krong khajna ha ka por jong Jisu ki de ki nong tu ba ki long ru ki nong pop hakmat ki breu namar ba ki ne ki nong krong khajna ki shim ya ka pisa ka bom de hok ba ki de ban shim na ki breu ki shim palat ban ya ka ba ka sarkar kalabu yaki ban shim na ki breu de na mata ka da baro ki breu haba ki yo i na ye kandu haba ki yai lang ba ka dukan lane ka office jong ki ne ki nong krong khajna ki pe ye ki da kata ka man sim ban yeu ye ki bappo
ki nyeu yaki baki dei ki nong tu ki nyeu baki pe yaki baki dei ki nong pop ki bakrau Henry pat u Jisu kumbau ong bangawan sa kapathei omna ka banta ki bahok Henry na ka banta ki bapop wala da ki briu ki babon balang ki yoi yau Matius bat ya ki we ki nong krong khajna ki nong tu kum kita ki nong pop Henry u Jisu haba u yoi haba u yai lengba kata ka office jong u Matius u bade tax collector u yoi ka ka ba kerpang ha ka jing em jong u Matius u yoi ka ka ba pher ha ka jing mot ka jing prakhat ka jing u ha ka jing kwa ka jing trang ka jing u yoi u ba u dei u ba khoj ha jele se ka kam ka ba trei ka penlong ka pen le pop yu ka penlong yu kumutau nong tu ne kumutau nong pop hakmat ki bro Henry ha ba Jisu u pe yu uyo ka ba kerpang ha u dei na mata kadau ba u Jisu u khot ya u ale bod yanga ha ba u Matius u yosngeu ya kane ka jing khot jong u Jisu ale bod yanga udon kata kaman sim kemen udon kata kaman sim yaro yo blei ba udon kata kaman sim kloi ban IT yala de ha u Jisu bat ngiyo iba mar hang tahi u Matius u i ya baro ka jing don ka jing em ka jing u i nang kong ya office u i ya kapisa ka tangka ka jing bat u bod yo Jisu om dei tang ba bod yo Jisu Henry u la ya lam yo Jisu haying jing u kloi ban i ya baro na ka banta kata ka jing i ka jing ya u Jisu na ka banta kata ka jing khot jong utrai u ban long u bahok ban long u nong yalap ya ka gospel ka jong utrai but om dei tang ma u ba om dei tang ba kwa ban kelag ba mud yala de om dei tang ma marwe ba kwa ban bud yo trai Henry u kwa ru u khodru ya ki wei ki nong krong khajna but ye ku wei ki nong pop ki ban kelag ba mud ban bud yo Jisu but wat ka ing ka sem ka jong uru ki kloi ban le ya kane ban kloi ban kelag ba mud ban i ya ka bagidan ban bud yo Jisu ko han men ko para kane ka jing khot jong Jisu ya u Matius kahikai yang aye pi baro mangi ngilong kinong pop ngilong kita ki baduna ha ka jing em ka jing pi ngimlong ki babyang da lelero ladang ngape jala ka jong ka jing em lada pipe jala ka jong ka jing em ngi iwe pa iwe ngilong kinong pop ngi duna ba bon kiliang Henry u Jisu u yo i ka ka bakerpang happy iwe pa iwe yo i ka ba kerpang ha ka danot ka jingi ha ka jing mot ka jing prakhat ka jingi ha ka jing em ka jingi dei na matak daw u ki ban long ki Kristan u khot yangi ban long ki khon ki jing u khot yangi ban long ki takin no ya lab jong ka gospel u khot yangi we pai we ban kelak ba mot ban ino ya baro ki ne ka jing sneu jingi bangi long kita ki ba khoi ha to shisha nungkong ne sabe ngi haban keli halade ha to ngilong em kita ki ba kloi ban i ya baro ke jing don ke jing em ke jingi ban i ya kaspa ka peu ke jing pi ban i ya kapop ka sang ke jing pi ban i ya ka ke jing dona jing pi ban bud yo Jisu kum bale u Matius ha gospel bang yes ngeu manda ka sngi bat andang ila yos ngeu ya ka sur ke jing Jisu ya ka jing khot ke jing u habang ngilong ha ya ka jing khot ke jing trai ha to ngilong na em ki ba kloi ban khot ya ki wei kumba khot u Matius saying jung u ban bam khawai rengkat bat ki wei ki nong pop ki wei ki nong krong khajna hatong ngilong em kita ki bakloi ban le ko mu Matius ban khot ya ki wei ru ban kelak bamut om dei na ka banta ka junga Henry na ka banta ka jing ik ka junga jong ya trai na ka banta ban ya lap ya gospel ka jong trai hato sisa ngilong em ki bakloi ka ba arpat ngiyos ngeu don na pdeng kito kibayos ngeu kibayo i ka jing khot jong Matius kiba kran ben yo Matius kiba kran ben ya kisenran ki jong Jisu kiba kran ben kiba kran po ya Jisu balesha une unong hikai jong pi uya shong ya bam bat kinong krong khajna bat kinong pop
Kane gede ke jingkeli ke ba ki we pat kam tame ki Farisi ki Sadusi ki stad an ki nong yalam balang jong kan yamju ki keli how Jisu ha ki sanran jung Jisu ha ke gospel memta kasni hato yo lese mangama pi ngilong kum ke ki Farisi habang yo i ba ki we ki leb ha ke jing im ke jung ki habang yo i ki we ki im hok ya ke jung im ke jung ki haba ki we ki pendap hok ya kamram ke jung ki kum ulong pa ne long kmi ne kum ki kon Kristen kum ki Kristen basisha hato ngi ya ro ya ki ne ngi penram ya ki hato ngi pe ya ke jung im ke babaha jung ki ne ngi pe ya ke jung im basneu jung ki ne ya ke jung bakla ke jung ki ujisu khot yang bade pi iwe pa iwe ko hanmen ko para ban pe ban kmi ban puson ya la ke jung im ha ke ne kasni hato nungkong na sabe ngi kloy na em ban yos ngeu ya kasur ke bau trai u khot yang ngi iwe pa iwe kinong pop ban kala ke bamut ban ino ya ka jung im pop jungi ya ka jung im baduna jungi ban bud yu ban iju ban ya lap ya ke gospel ke jungu ka ba arpat u kerpat yang bade pi iwe pa iwe ban pej ban kmi ban poson ya la ka jung im yo le sengi long kum kine ki Farisi ki ba pe dengong ya ka jung im jong ki we ban penrem ya ka jung duna jung ki ban penrem ya ki pop ki sang ke jung ki ni ha ban puson ya la ka jong im ladang ilong kum ki Farisi ngi dei ban long kita ki ba kloi ban i ya kine ki jung duna jung ban i ya kine ki pop jung kumbau Jisu long ngawan sa kapartei om na ka banta ki ba hop henry ngawan sa kapartei na ka banta ki ba pop ban khot ya ki ban kata ya kedonot ko cungi ban pen kela ke bamod ya ki ban pen long ya ki atiar jong ke gospel ke jungu tongin IT la de how Jisu ha kan ke sngi ko hanmen ko para bamangi we pai we ngila balong kum Matius ban snap ya ke gospel ban snap ya ke jung khot ke jung trai ban ong ho ya ke jung khot ke jung trai ban but yo trai ban long taw atiar uba ku atiar bakarpang na ke banta ban pen priang ya ke gospel ke jungu at kumjuro bangin nomlong dalele ru kum kine ki Farisi ban pej ya ka jingduna jungki we ban pej ya ki pop jungki we ban nang tabat ban penrem ya ki Henry tongin pej ya ka jing em ka babha ki baki hanmen ki para ki jungi ki lok ki jor ki jungi ki em bat ladangi iya gane ngide ban ya ro ngide ban pendan borom yo trai namar ki neru ki la yo sneu ya ka jing khot ka jung trai bat ki la ong hooj ya ka jing khot ka jungu an yo yo Jesus Christ Jinom la jinom amen. Trong nhìn nhánh là cái tròn cái chữ nhét ngà nhét hậu lê vào đền bò rõ unong thao cái beneng bát cái khăn đeo bát hao Jesus Christ con mà rồi chúng u trai chúng ý yao bala pun nau men sem bakoj yao bala khana kamaria the soti yao ba shalaben hapo Pontius Pilatus la sana pnayu la ya bala tebu la yar shikbaya ha kasngi ke balai ula mi pa ni ke bayap ula kiu sa beneng usong sa kamanu blay pa dan bor baro nang tra wan pa dan bishar ke bim ke bayap ngange da man sem bakoj ha ke balang ka lek bakoj ha ka jing salok ke koj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do wat ha ka jing em bom chukut amen Lai spa in your po. Lai spa in your po. Play background to down no pa jing ai ti ba ni jerwa wan ba
Bianco trayangi baro Ni terwala gajingin Merengkat mensim toshim Mon bar bor sngau Toduai ko para baga jengkenya jenga ba jengpi kan long wa pedang huna khmat ublei pa badan bor baro To try pedeng jingknya nekti jongpi Baga petaga jingero kuburo Makerteng jung Kejimatoyangi Bedaka balang kukuh jungu Barok uwei ko blei me uba pentrai kam da ga jingsbon yakabor jong ki jingmaya jongme to aing ikerpat ba ka jing shakri jongi yame kan long kabaya dei bat kine ki jin ai ba kantang daw kris utrai jongi Amen utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru to kan te wiala ki danut Kintir ki shau to try ngin ai utrai blei jongi Asong hok bat kadei da sisha ka long ba song hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing paniam yangi haman lakapor bat ka jaka ban aingu yame ko kan rat ko pa bukhoj ko blei badan bor bat bom jukut namar mele ik kata ya ka prathei ha ka jingi snei jungme mela pha sangi yaw nong suspa dak ba mela mon ba un long kumangi ha ki e baro light no kapop khnang ba men ij hangi ya kata ka be mele ij hala ukhun uba da ka jingkongo jung u wala penyo biang hangi ya ka jingi e jongme ya ki bangi la du no da ka pop jong ka jingbom kongu bat kumta ko kan rat rengkat bat baro ki angel berkira khoj ni aingu yame kat bangi perbana da ka jingkmen Bakud try bakud blek ipan bleng bat bertai kidau kaburam jongme Rayo sana shatro Rayo sana klemku Rayo sana yuble chunam Yaro Tabawan Aga kerteng utrai Neng bat bertai kidam Kaburam jongme Rayo sana shatram Rayo sana klemkut Rayo sana yublei chunam Da shisha melong bukhoj katrai katame jong ka jingkhoj baro Namar kata ngi kerpa jeme to pen khoj pen kantang ya kine ki jingtrwa jungi dag bapha yoman sim jungme kum kam jer halor jungki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor bladi no yu badala kamon snau bha ula priang ya gajing sha chutom ula shim yukpu bad gabangu yame ula kriya yu badal ai hala gisenran om to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga
ia keban IT na kebenta jong pi ha kaju kerkom enda lalaya bam ula shim yuku khuri bad kabaing u biang yame ulai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom jukut ya ke ba enpenmi na ke banta jong pi bat na ke banta ki babun na ke banta ga jeng map ekipop to le ya kane ban kan mau yanga Kajumaya jong ka jingay Kata sin Bani ram yu le uku Bani di ya gani gakuri Ni pen na ka jing ya jong me ko try Da da du Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya pa kajing mi pa jungu ngi trwa ha me ko try ku jong kajing im bad ya ku khuri jong kajing pen im ngi dai ngu aidem namar melenyew yang ngi babet ban yang khma jong me bad ban chakri me da ke bas yang ret ngi karpat ya me bangi ke bayo benta ha ke met bad kasna mo grace min long ki ba lapanyetli ko we dauman sem bakhoj to kan mau ko try ka balang jume ka bala priang setelah ke pertai bato penjana ya ka ha ke jingi rangkat bado Francis upa ba ko jingi uwal bat marwain u bishop jingi ka kan hon ki bishop bad baro kilingdo to kan mau lem ru ya ki henmen ki para shenrang bat kan thei ki balaya thia da bakermen ha ke jingi pat bad ya baro ki bala klat no ha ke jingi snei jume to pediang iki sha ke jing sha ke khamat jong me to isne yangi baro ngeker pat yame barangkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukorem jongka ya apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen sno baha yame pateng lapateng ngin long ki babet banyo bentalem ha ke jing imbam jukut bat begini ro bat pendan burom yame daw kun jong me u Jesus Christ Jau lambadu badhau kan long ame blai kupa badan bor ha gejing yalong kawe jong men sem bakut barok brom gejing ro chunom la chunom Kumbalah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbalah hikai ngi dak kitin blai ngi nod banong ko pa jongi pa hapneng kalong ko khoj kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha kutendau kumba hapneng ai ngi menta ke jambam jingi ka ba hala kesni ba tamap yangi kerengkang jingi kumba ngi rogi ma ke beles ne yangi badwat yalam yangi sha ke jingi pansoy Henry to penlajangi na ke basneu to penlajangi ni kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jong me to a jing suk jing san ha ke sni jingi knang ba da ke jing rap ke jing isne jong me ngin laj barabor na ke pop bat ngin yo jing ada na ke jing jenjar baro kat ba ngin ngap kmelanti ya ke jing kermen bakhoj bat ke jing wan pa jong nong penem jingi u Jesus Christ Namar kacung me kalong kahima kacung me kabor berkaborom jinom la jinom kotra Jesus Christ me belong hagi apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe jaki pop jungi henry ya kajing e jong kabalang jong me padha kajing sbon jong me to ai haka ya kajing suk bat kajing atali kawai kat kum kamon jong me mame ubi madbasan syar jinom la jinom Amen. Kajing sugut rai kandan barabor rengkat bat pi Rengkat bat pi tong ini terwai kada kajing suk iwe highway pat
kami kulang bro jong blay ha kami bukit noi ki pop jong ke perthei sukito ya ki balakot shaka jing khawai jong kulang bro o kenrat kam shong shop man room pop ke yin ke jinga raise on tangga ktin kam sen jinga kan sakya hi Window.
me bendap ya kuri jonga ya roy me ko jisu ya roy me ko jisu badan berom ya me ko jisu ai kublai ya me ko jisu ani mane ya me ko jisu nak benta kane klimat ka bakar pake ka mela ai hingi Kamtame kajing wan rung jume ha karanod kajingi way pay way kajing ka jume bangi ha kane klimat atum jero haman kaklip kajing sni kajing en kajingi kinang IT sisu yalade me patrai ai bakamet bakasnam kajume kabangi labam la sep benta kanang panklanyengi kanang ai boringi kanang bakradi kajing dom jukana kaperthei kanang sansharingi kamtame bangilaban le persha ya kajing sniu jong kajing im kabangi kendu kamtame aborok soy kabotoman kajing pershoy kimlaban ilambang kelayangi painapas kam kajing ai kajingi hame oh Tuhan Yesus iwan rak mak kajume kibapang kasyutang setelah kepertei toktai kiputrai dakti bas ai kajume dakti bas nei jome iwan rak mak jome patrai kerpangen nak banta kinopom setelah kepertei mamakiru kinios ngewe kata kajing khot kajume ban kelag bamot ban ijin ai ban syukrimi ban im nak banta kajume tophaman simu kajume hagi we pai we Tuhan Yesus dia kerbang yang hiduai nak benta kipat Kristen jongi apa kejelam kaya bangis nuku yang kata kajing ke jome ame bangin kelag bangun bangin dino yang kata kajing snew bangin em hakajing em kajingi bangin laban ije me ban sakri me ban long kita ki atiar ki kerbang nak benta ban penriang ke gospel ke jome Tuhan Yesus dia ngidang IT la de hame ya ke ngosem kajingi may pa kinman ki para kilo ki jor ki jungi baro kito badan kam ya ka jungi snei jungi Jesu shimti yangi way by way Jesu yalam yangi dinti yangi pansha yangi kamta me bangin yos ngau ya pasur ki jung khot ki jungi yangi banlong ki nong bur ki jungi tongin ya duai Toai ba kane ka jingknya bakan jablei kabangi la terua badna ka benta bangi la bam kan ai jing im yangi ko try ngi kerpat khnang ba ha ba la te song yangi bad me ha ka jing e bam jukut ngin la ban se ki so ki babha ki bane jinom daw Chris utrai jungi utrai dan rengkat bad pi ublei badan bor boro unkurku yepi pa badokun badaman sem bakoit amen tolej suk id bersyukur trai daga jing embabha jong pi ni semua yau le barang lais pa aku Anyai puja mitra duyaram yaga Kandos yang suri jome Miyai kot yaga Wadla dagi ding pengkiam Dia hai bersya Anyai puja mitra duyaram yaga Amen. En je rooi op trai Jezus Christus, Amen.